ka kalong kawai ne kijing penlong jong ublei ki belong don kame hadu kata-kata yo kun benreu ubaim hasla jong ane pertai bat kajing tengkai le ne kajing sumar jong kun benreu ye kame mariang kalong badon kame hadu kata-kata ukun benreu ubasong basa hagi jaka babiang ka bam umdi bat bayo ye ka ban pedon kam hak sat ke kling bat kiwi-kiwi kijing don kam ukam shong suk kamansim bat ukam ikoj bat ipo iternan Henry uberiu basyong hai cekai bater kong lane ke cekak ke ombiang ke bam umdi de syong suk mensim namar ke kalong ke bekersian ye ke cengki mbriu ban im hasla pertai kasunong dulong nar hari boy district ke badang hap hapo ke ling sianar di blok ke de gawai ne ke sunong ke bagi pajba nong syong sunong kim kuslai ha ke bai de bat ke bam umdi namar ke jing don jong gawai ke ke bekersoi ke bami ne ke khablum hapo ke ne ke sunong kumba kalong hi kipat ba senong ha kene ke senong ki pedon kam ye kene ke ha ka basajan ban sum ban satiar bat kiwe de ki bakentup ha basat kali bat sat ye ki marep ku musing dak basat kam paji na ke te cika sajan bat ke cika sum Namar bagi ni kesenong dulong nar ke kesenong kebadan hasenda jong surong National Highway 6 ki nong syong syong ha ke kesenong ki babun ki dei ki baim bat penlong kam long jam dak khayi ke pateng bat persang bantrei dak kam lajong kum ha ke basyong dukan bandi ki so ki pai bat ki jhur ki jhap bat don ru ki batrei dak kam misteri bat nya kali bat tang khandiat ngut ki baim dak rep langkha Urang basenong gane senong uba metar kharsandi ubari urang basenong uba khandai jong gane senong ulai thu bala penlong senong yak senong tulong nar na du stem shechar khandai spa san phulai aa dagi spotli gilong ying bala sedang banwan syong senong nengkong hapo gane senong kat badang yat kisngi bat kisnem kini ki spotli gilong ying kila nangroi bat menta gilong ying hapo gane senong kila palat yak hendru potli gilong ying bat baro kila long kikhon kristan ka jengbu ya kini kerteng dulong nar ka dina kawai ke jingking nar handai ke bamenta kam don shu bat hadu menta mene ka kerteng jong ke jingking nar ka ne da ka kerteng senong jong ka senong dulong nar ka jingbit jingbiang jong ka bam umdi ha kini ke senong ka dehi da ka jingdon jong ka telong ka bapaka ka bagi pajba ha ka portelang ne ka porliur kim kuslai ya ka ha kini ke jaka ka long ka khoj clear bat ka bai singam bha
lak no setang ha kapor bajur slam kene ke jengut Henry tang kumba katto kene por ka khut no namar ke deg ke batut bat kersoi lenter klem sange na ke jingte pen bha ki snem ki bala lek no ye kene ke chaka sa jan pat ba dak bayo na ke skim MGNREGS ha kene ke snem ke bamantaru la yo biang na kene ke ju ke skim batresis pasngi ban chana pen bha bat ha kene ke sin chana ke bamanta la pen biang lut na dong shadong ki bakentup ye ki ar teligi kamera sum ka wei jong ki kenthei bat ka wei jong ki senrang ha ke jing pen mang pisa ke bah nyolak san puar hajar sispa kendai pau tengkah ki briu shnong hadin balawan pai na ki jaka trei bat ki jaka bela haba ki deyai lenti na kene ki jaka ki ju sai kti sai kejat bat penjat haj namar ke jingkhut jong ko ka penjat haj ya kamen kat hadu mentahi ki pajba nong shnong kedang shanya bej ha kene ke na ke benta ki babun ki jing don kam tong ini sengap kendiat ke jingi keren bar orang ba shnong ke shnong dulong nar uba metar khar chandi nga kum orang ba shnong jong ke shnong dulong nar nga don hang ne hapo shnong dulong nar hi but nga kwa ban bu history na ka benta jong ke shnong ba ke shnong dulong nar kala seng na du usnem khat khnai spa san phulai ei but menta kala dap kumban riu hosnem ei ha ka jinglong dap riang jong ka shnong tina kaliang jonga kumurang ba shnong ngadon ka jing ngadon ka jing sukumen ka bakrau kata-kata hadin baki longyeng ki badon hakita ki por ki ba mensua ki don tang kumba sipoyeng ei but ngamla ban klet na ka benta jong ki briu ki ba mensua ki blabu ya kana ka kerteng ka shnong dulong nar ka ba ngisngu thu ha ka por ba mensua kane ba ki bu ya kana ka kerteng ka dei lengba jong ka jingking nar ka badon hang ni apo shnong dulong nar te hadu kine ki sngi bat ki por ki ba menta i ba ka shnong kala nangroi nang par na ka por sha ka por ha ka jing bun briu lane ha ka jing bun kit num yeng mat kham tam e ha ki por ki ba mensua ki ba ki riu mendai ki la da jet tiknai kan ka shnong ba kin shong shnong namar ba ki i ba ka jing pahu ha ka umbam umdi bat kham tam e ba ha ki snem ki ba mensua ngi i ba kan ka umbam umdi jongi ngi penbiang daki chin iar ngi sum ngi sai ake chin iar jong ki si bat kham tam e hakini ki si ngi i ba kala khambiang ke shnong ka thau kham tam e na ka banta ka umbam umdi bat haki snem khat arhajar haki snem arhajar nriu ajar nyo o kham tam e snem arhajar nriu ajar nyo ilayo ya ka way ka platform na ka MG scheme de kumta ilayo banle i platform ibarit ha ka tu ka por but how new snem arhajar arpo arpway piu i ba ha ka jing ya trilang na banta jong trilang ki shnong ki thau ki baj ba jong ka shnong ilala ban penyo shu ya ka ne ka platform ka bang ilayo menta dang khendiat snem na ka office jong u BDO block development officer bat kham tam e ngamla ban klet ya ka jing tre stom lang na ka DRDA department ka bala kloy ban ai ki estimate jong ka ne ka platform ka ba PUE menta ngilayo ban yesum ya site ngilayo ban site jan bat kumta teter ti nakaliang jonga kum urang wasnong ngasngau ban ong ba ngidai ban sngu thu kum ki pait ba jong snong ha ka ba po ha ki por ko ba mensua ngi biang ki deng ki se ya ka klau snong bat kham tam e
ki klau snong simet kim pala ban pen klem ki ding kisit bat kham tam kum ta ka ka biang hapo jong ka snong bat kum ta na kaliang jong akum urang ba snong nga kentu ya ki pai ba jong ka snong ki badan ya ki jaka simet ba kinum le ben ki ding kisit ha ki jaka rep jaka riang jong ki khnang ba nang ni sakhmat ngin yu I ba ka snong kan long biang ka pahu pahai ya ka umbam umdi bat kham tam na kaliang jong I ka snong ngilabu na ka skim jong ka basin ya ka bangila dap pendap ru bantung ki ding how news nem kumba san hajar tenrai ki ding na ka menta jong ka klau snong ha ka jing pelang na ka menta jong ka umbam umdi ngila snaru ya ki sekdam syaki hak te ki lum snong ngila don ki sekdam kumba artli ki bangila dap ban sna bat kidang don ru ki skim ki bangimut ban sna biang menta kumba lightly ki ba ngilayo ki work order jong news nem ar hajar ar pulai te kata kadai ka bangi plan na kaliang jong kasnong bang inang pelang ki umbam umdi haki jaka ki bangi dai bandam ki khnang bangin pahu ya ka umbam umdi ya kadai ka ka ba ngiyo ya ka washing platform namar ba kane ka hi kawan hi napo ki krem jong ki mau bat ladangin num snai ki tu ki tengki kata nginum na ban penbiang hakar kom sajan lane hakar kom sum ndrei ngisnai ki tu tengki ki ba nila penmang pandap ya ki pai ba jong snong ba kinia site bat kinia sum hakaneka umbam umdi hakaneka washing platform nakaliang jonga kum urang basnong nga I hadin bangila dep ban pendap ya kaneka washing platform nga I ba ki pai ba jong snong ki long ki ba sngodap da ka jingkemen namar ba kalak pensuk ya ki kumno ban site ya ki jan kumno ban le khoj ban le suba haki yang samru ublei nang kerkhu ya ki long yang ki long sam jong ka snong hi barok koi kham tam ba ki ngindon ya ka jing le khoj jing soba hapo ka snong ka thau bisbut